Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Ha ka sien kaba ar, ki trai dukan ki la hap ban khang tala noh ïa ka wine store ïa kaba ki la thmu ban plie noh ha ka shnong Umdon, kaba don harud ka surok bah GS Road, hadien ba ki paidbah ki la ïeng pyrshah ïa ka jingthmu ban plie kane ka dukan kiad. Kum ban shu pyntip hangne ba ïa kane ka wine store la sdang ban plie ha ka 30 tarik u Jylliew, hadien ba u trai dukan u Bah Cornelius Kharhunai u la dep ban pynbiang lut ïa ki kot ki sla bad ki jingdonkam baroh. Hynrei na ka liang jong ki paidbah ki pyneh beit triang ba kin ym ailad satia da lei lei ruh em ban plie kane ka dukan die kiad halor ka nongrim ba kan pynjot ïa ka jingim jong ki khun samla jong ka shnong bad ki shnong kiba marjan. Na ka liang jong ka dorbar raid ngi la pynthut. Haba ngi peit ïa ka, ngi sngap ïa ka social media mynnin, ngi sngew ba ki khyndai tylli ki shnong ki pyrshah ïa ka wine store, ki khlem pyrshah ïa ka raid, ka ki liang. Te ngi na ka liang jong ngi ka dorbar raid, na ka jingong jong u doh, ngi ai ïa kane ka NOC. Hynrei ka kam kaba shakhmat ka dei ka kam jong u trai, kam dei ka kam jong ngi ka raid. Mynta ka sngi ruh, lada u plie ruh ka dei ka kam jong u trai, lada u khang ruh ka dei ka kam jong u trai. Ka jingkhang ne ka jingbym khang, ngi hap ban ïakren bad u trai. Te nangta, sa kawei. Ngi condemn ïa ka raid, kren shuwa ïa bad ka raid. Sa kawei. Bad u trai ym donkam. Ba pynpaw ba nyngkong ki pyrshah ïa ka jaka, ki paidbah kiba ïeit ïa ngi, na bynta ki pyrshah ïa ka wine store. Te ki don ne kiba marjan shnong, ki sa. Te hangne hangjan hangne ngi, hangne ha Umdon. Ka don kawei ka bar. Bad kata ka bar ka la ïaid da ki phew tylli ki step bynta. Hynrei ym don ba pyrshah. Te ha katu ka por, ïa kata ka bar la ai NOC da ka shnong Nongprah. Ym don ba pyrshah, ka Pamrloi ruh kam pyrshah, ka Lumbyrhing ruh kam pyrshah, ka Umryngsa ruh kam pyrshah. Hynrei haba phai pat ha ka jaka, ba ïa kata ka jaka la ai NOC da ka shnong Nongprah, la pynhap sha ka shnong Umdon. Wat ïa kata ruh, na ka liang ka shnong Pamrloi kam shym pyrshah ei ei. Te ngi na ka liang ki nongïalam jong ka raid, pynpaw ba sngewbha kam don jingmyntoi ban ïakhun hangne. Sngewbha lada don kam ka district. Nong Lumbyrhing, na bynta kane ba ka wine store kaba mut plie noh mynta ka sngi. Na ka liang jong ka shnong jong ngi, ngi kum ki longkmie ngi kwah ba kane ka wine store kan ym don hangne ha shnong jong ngi. Ka long kaei kaei lada don kane ka wine store hangne, ka ktah ïa ngi ki kmie bad ki kpa, ki khun samla, ki khun barit. Ym dei ban ong ba ki dih tang 18 snem shaneng, hynrei balei 13 snem, 14 snem ki ïoh pisa, ki ïoh bylla, ki phah ha ki tymmen, ki phah ha kiba rangbah. Balei kim ïoh seh haba ki leh kumta? Ki khynnah kiba dang 13, 14 snem ruh ki ïoh, kim lah ban duh. Haba ka don lei lei ha la syndah, wat ki nongtrei ruh kin sa ai ba ki la kheiñ ba ki dei ki trai shnong. Na ka liang jong ngi ki longkmie ha kane ka shnong, ngi kwah ba kane ka wine store kan duh noh shisyndon, ba kin khang shisyndon. Namar lada ka don ka wine store ha kane ka shnong jong ngi, kan long kaei kaei kaba wanrah ka jingjot ka jingpra, ka wanrah kata kaei kaei ka jingmynsaw ha kane ka shnong ka thaw jong ngi. Mano ban tip ïa kata? Ka ktah ïa ngi ki kmie ki kpa, ka ktah ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ngi ki don ki khun shynrang, ngi don ki khun kynthei, wat ki kynthei ruh ki dih ïa kane. Kim lah ban ih. Wat ka don shi jngai ruh ki dang leit thied, hynrei haba ka don lei lei ha syndah, ki dih bad miet bad sngi ruh. Mano ban tip ïa kata? Ka jingduhnong ka long kaei kaei ïa ngi ki kmie ki kpa, ïa ka shnong ka thaw. Haba ka don kane ka wine store, hynrei nga kyrpad ïa une u trai dukan, lada u don pisa, u don ka seng, un buh ïa ka dukan kaban buh ba ka shnong ka thaw kan long ba phyrnai. Un buh kaei ka dukan kaba ma ngi ki longkmie ki khynnah ki khyllung ngi lah ban wan thied na kane ka dukan ka jong u. Ym ba un buh ïa kane ka wine store. Ngi kyrpad rit ïa u nongïoh pisa, u nongdon kata ka seng ka dang ba un buh ïa ka dukan kaba phyrnai ba ka shnong ka thaw jong ngi ba ngin pahuh ka dukan kaba die ha ka shnong ka thaw jong ngi, kaei kaba ngi kwah ngi ïoh lut na kata ka dukan kaba u wanrah ba ngi long ban ïa bam ban ïa dih ban ïa pyndonkam naduh i barit haduh i baheh, naduh ki kynthei haduh ki shynrang. Ym dei ba in dih tang ban dih tang ha kita kiba pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem ka jong nga jong ngi. Hangne na ka bynta ka shnong Umrengsai bad kumjuh ka Lumbyrhing bad baroh kine ki shnong kiba ïadon marjan hangne, na ka bynta kane ka wine store ïa kaba la wan pynïeng hangne bad ban die ïa kane ka kiad. Bad kumta naduh ba nga long rangbah shnong ma nga bad kumta ngim shym la shah ïa ka ban die kiad hapoh shnong. Bad kumta kane ba marjan marpa ruh naduh nangne shaduh shatei shakhap Umlangkdait ngim shah ïa ka ban die kiad bad ngi la khang sngewdon. Hynrei ha kine ki sngi bad mynta kumba shi snem pat dap te kumta la wan mih kane ka dukan kiad hangne hapoh ka shnong ka jong ngi. Te ngi ngim sngewbha, ngim sngewtynnat ba kane ka dukan kiad kan wan ïa ka ban don hapoh ka shnong jong ngi. Bad kumta ngi kwah, ngi sliang eh ba kane ka dukan kiad kan jah noh bad ki bor pynïaid, ki bor khmih jong ka sorkar ba don burom jong ngi kin sngewbha ïa ka ban khang noh ïa kane ka dukan kiad kaba don hangne. Nang ba ma ngi baroh ngin long kiba shongsuk shongsaiñ. Ngi ïohi katno ki ïing ki sem ki jot kiba la ngam ha kane ka kiad. Bad kumta wat ki khynnah kiba dang 18 19 snem kim tip shuh ïa ka kmie u kpa ruh, ki kren sih kren sang. Namar ba ki la dih ïa kane ka bih saiñiong. Mahatma Gandhi u ong ïa pha lada ym ai kyrteng ka kiad ngan la kyrteng ïa pha ka ksuid namar ba pynjot ïa ka ïing ka sem. Te namar kata ngi ha kane ka shnong Umrengsai jong ngi bad kine ki shnong ba marjan baroh kumta ngim shah ïa kaba kane ka wine store, ka dukan kiad kan wan ïa ka ban ïeng ha khmat jong ka shnong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa i trai jong kane ka wine store. Namar ha ka tip ri tip lei, ha ka tip hok ka tip sot, ha kata ka jingïatip ïa ka jingim ka jingsuk u luk u lap uba shong ba sah ha ka ïit ka him. Te kane ka por nga dap ruh da ka jingsngewlang ïa phi baroh kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka por ka mynta. Bad kajuh ka por ruh ïa kine ki department kiba don lang hangne. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, nga kum u rangbah shnong, haba nga don hapoh shnong, da ka sur jong ngi paidbah nongshong shnong, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla. Lyngba kane ka jingïohsngew jong nga ha ka tyndong shkor jong nga ïa ki paid, ïa nga peit bad nga khmih ïa ki. Te bad kane ka por ruh nga pynshisha ba ki paid nongshong shnong jong ka Lumbyrhing jong ngi ki la wan baroh ha kaba ïadei ban khang noh ïa kane ka wine store kaba don hapoh. Te tang kumta hi nga kyrmen skhem ba na ka liang ka shnong Umnohksai bad kumjuh Bhamrioh bad Nongkhrah, ki don kane ka thong ka jingdonkam ban bha ban miat jong ka imlang ka sahlang. Bad kumjuh ruh ngim kwah ruh ba kane ka wine store ïoh kan roi hapoh kane ka ïit ka hima ka jong ngi, ka shnong ka thaw ka jong ngi. Hynrei ngi kyrpad don burom ba phin khang noh shisyndon ïa kane ka wine store. Halor ba ka Raij ka pynshisha nangta ryngkat ki kiwat ki sla, ryngkat bad na ka tnat Excise ngi la ïoh hi ïa kita ki license bad la biang lut. Te lada sngewthuh kumno kumno mo ha sngewdei ong ba naduh mynta ka sngi nga aiti ïa u trai ba un plie ïa ine ka wine store bad la don kiba pyrshah lane kiba leh kumno kumno ruh ba sngewbha ïaid da ka bor jong ka aiñ, ym ba phin wan pyrshah hangne. Lada phi wan pyrshah hangne mut ba phi pynthut ïa ka kamai kajih jong u bru, te sngewbha lada phi kwah ïaid ha ka bor jong ka aiñ. Hangta ngin sa ïa tip mano ba bakla, mano ba shisha, nga na ka liang ka marwei ngi ai bor naduh mynta ka sngi ban plie noh ïa kane ka wine store. Ngi condemn! Ngi condemn! Wine store! Rah mardor! Rah mardor! Shaphang Mardoi! Rah mardor! Shaphang Mardoi! Hangne long public hearing! Hangne long public hearing! Ka KSU. KSU, nga wan represent na KSU Nongpoh Circle, kum u General Secretary jong KSU Nongpoh Circle. Te kaba kynthup naduh ka HYC, RBUF, bad ngi dang pdiang ruh ïa kine ki seng bhalang ki wan ban kyrshan lang ïa kine ki issue ka jong ngi namar ki dang bun bah ki seng bhalang hapoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ngi pdiang, ngi pyrshah ïa kane halor ki jingïohi jngai ka jong ngi ïa ki jingsniew kiban mih na kane ka wine store. Wat haba kam don ruh ngi i shibun ka jingjot ki pra hapoh ki ïing ki sem. Haba kam don, da la don lei lei ma ka da kano shuh. Ka lawei dei khun samla shaei kan ïalam. Mynta ka dei ka por ban ïabeh ïa ka rep ka riang ban pynlang pynstad ïa ki khun ïa ki. Hynrei mynta ngi hap ban ïabeh ïa ka por ban bylla ban ïoh ban thied kiad hapoh ka wine store. Na ka liang jong ngi ka dei kata kaba ngi pyrshah. Bad kaba ar, kumno ngin kyntiew ïa ka ïing ka sem haba u kpa u dei ba buaid. Ha u kpa u dei ba buaid ba tanglang. Ka kmie ka mad ïa ka jynjar ha ïing. Ngi sngew ba ngi, kita ki point ba ngi pyrshah ïa kane ka wine store. Bad ka jingdon jong ka wine store ha syndah shnong ruh ka long kaba ym ïahap. Bad nga sngew ba ong ba kito ki nong IRC ba pynlong public hearing, to tip ba ka hearing ka dei shaphang Myrloi. Ngi condemn ïa kane, ngi phah shaphang Myrloi ban rah ïa ka wine store. Bad ngi sngew ba ong ban ka liang jong ngi kum ki seng bhalang. Ba lada kim lah ban rah shaphang Myrloi, ngi long kiba pynkhreh ban shim ïa kino kino ki lad ki issue ki jingïakhih. Ha ryngkat bad ki dorbar shnong, ryngkat bad kine ki paidbah kiba kyrshan, kiba dang ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiba dang ïeit ïa ki khun ïa ki kti, kiba ïeit ïa ka shnong ka thaw. Kumno ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun samla. Ngi kloi ban ïaid ïa kiwei pat ki lad. Nang ban batai kumno ngan leh ban. Ngam tip shuh, haduh mynta ruh ban ïa ngam tip shuh. Ba balei ka tension ka bun. Lada jin ba dei ba don kong ba sdang sdang ïa ni lada poi ban kumne put ngam lada sdang hi ruh. Ba sangeh ruh ba sdang ni. Mynta hadien haduh kane ka put ka poi ruh ni haduh ba ka dei sdang ka put ban plie, ka poi sha ne ka put ba ngam poi pyrkhat. Te na ka liang jong nga te ngan ong kumno, ka ma te nga ïa la ka lynti ba dei la ki la sakhi mynne ki rangbah shnong Pamroi, ki secretary rai ne, kot sla ki la pynbiang ki la ai ma ki. Hoi, kumno sida me ka kam ïa sma ka dei, kam ïa sma ban ïadei ban ïoh ka license ka dei kam jong nga. Re kam jaka ba kam shnong thaw de ka dei ka liang ki dorbar shnong ka dorbar raid. Mo, ka la ki dorbar shnong dorbar raid ki ma jingbit te nga ruh ngam lah hi ruh ban ïa smat. Haba dei kam ni kot sla. Te lada ma ki ba la ai te nga ruh nga ïa smat, te hadien ba la ïa smat, la wan kata ka license ba ïoh ban sorkar. Te ban ong ban khang syndon, mynta shi kum ban burom ïa BCI ïa ki rangbah raid bad ki secretary raid ngan khang mynta shi. Te ban khang syndon kata kam shong ha ka bor, ka shong ha ka bor jong ka district, ka shong ha ka bor jong ka sorkar jong Meghalaya. Te lada don ei ban kren namar ka jingbha hi pynïaid ïa kren lang sha kita ki bor ba halor ruh. Namar kane ka, kan jong nga ma kane ka dei ka license ba la issue da government. Kam dei ba shu plie kumto. Te phi don kano ka jingthut jingwit na ka liang phi, haba ïadei bad kane ka jaka puta ne kaba dei kane ka area ka kam put kam te sngewbha na ka liang jong nga ngam nym lah ruh ban pynmih phi ma ngam don ei ei ruh, nga dei tang nongshong wai. Tang nongbylla hangne. Ngam don ei ruh, ngam don hok ruh ban kren hangne ba ngam dei tang trai jaka ruh. Nga dei tang nongshong wai. Te lada phi ong ban khang syndon ruh kata te kam shong ha bor nga, nga kyrpad ïa phi ruh sngewrit. Te kren lang bad ki bor ba halor ba dei peit ba ai bor, ai sor ïa nga naduh ki shnong ki thaw, naduh ki raid, naduh ki sorkar ba dei na ka bor district kata rukom. Te phi ong khang ngi ïa peit ïa kata. Ïa mynta shi ngan shu burom ïa phi ki rangbah ki longkmie ba wan mynta shi, ki nongraid ba ngan shu khang mynta shi. Ïa mynta shi ngan khang.